Ka All Primary School Teachers Association haka arpu artarik unailar arajar arpusan kala penlong ya kajing yait patba na jail road syadu ying dorbar shnong golf ring ban persya ya kajing penterekam ka sorkar jela hakikat tu kat niki mat ki bakta ya kinong hikai bat ki school kumju ka association ka penpau jing persya ya kamiglaya education grant lani MEG ka badan ka kindon baki kam hikai da kinong hikai deficit badan menta kinnom syakta hinrai hadin kajing syong tat ya kikam on bujrino Nalor ketika kendon na ka MEG kinong hikai ki persyaru ya kajing temu banbu ka way ka account na kabenta ka way ka school lem kajing dawa ban tap nong hikai ya ki kambalan. Kanri trik jong na June ka sarkar ka education department kala penmi ya ka way ka order ka baong ba kinong tray ki ba draw ya ka GIA kidai ban sok thai no na kanri post name sa ka san prasnem. Dahadian bangilayo ay katu ka pratrik jong na Januari jong kani kesnam hing ilai ki persya lengba jong ki jingtho ngimpat penpau sa ka prathei ya kata ka benta bat ngilai ale bat ngilai ki da ki jingtho ki jongi te kalong ka basul tenat ba nakaliang jong ka education department ka respond ya kata ka jingtho ka jongi da ka ba ka withdraw no ya kani ka age ka ba ka ong ba na 60 ka 58 ka withdraw bat kane no kumto Kabar buat kami kendiat ndai bakat ho ya kata agak khat kendai tulik jong bukanai Jun jong ni snem haba ni dangdan apa ka meeting apa tora kila susain ya kitu ki arpau tali ki government LP school kom ki ban IT no syakini ki NGO ko bomot ka mothers union apa tura te hadin nang tu ka arpun ritrik nila ya tho ya memorandum sa chief minister Batu Chief Minister lingba ka kan pangimla ban tip haka khat pratrik jong ni nai August kila ong baya kata ko order can keep under suspension support pangimla ban tip ka ban mi ka ba kham khia ba ka dei kani ka pisa jongi kinong hikai ka bangi tap apa ka CPF ka jongi ki school ki jongi pro khat aman la ki school ki bo ya kani ka CPF ka jongi haki account jongi nong hikai individual teachers Andai kai ke bumi yang ni kalong ba hau bena December la sumi kesan ko order jong education department bangi dai ban close no ya kini ki account ki jongi tang na ke school ke jonga ni dan remote ki no kai khat khandai lak bat ni la le tap ni ke pisa baro khat ki no kai ki badai ki non government deficit ila tap ni ke pisa bat da kata ke order ke ong ba nodal officer un sai ya ki individual account Andai ka bapala kalong hadu menta ngimpat yo ay kata personal account number kata ka dai ko we dia ka ni ka bentang keransyai balada kamle ka sukar kamle ka ay kayeng bisyar ka dan ka kod ka dan dia ay ba ka kod kan bisyar madu ba dai ban yo bat madu ba dai ban yo kat ye ka ni ka benta ka bay dai ka centralize karai ka jongi ka dai kata ka we pat kalong ba ipenmi ka tu ka bakiong roster de ngin le roster kumno kanya ki school primary lakalaj kawai ka post lakalaj kawai ka post kon ta de hadu mentang ngimla ban fill up yi gini ki post bat pila tip hi no kendong ngidan ka we no kai kidon ko masau kali ki school bam yo no hikai bam don no hikai kila khang no gini ki school ki joki ka bakam khia kalong menin ke ski ka penmi kawai ka order ka baong one management nangta one school account one school ya tenga try kadi ka benta ka ta paham dai tang ayu baladadan ki school kani ka campus south ki school ngin pelong tang ka ka management denrai ka tulap ka jongi pat nakawai sa kawai ka ya de ka ai ka bakham kta susu ha kani ka MEG ka ba PE gi ong we oppose MEG ha ka jing sisya ngim oppose ya ki MEG barokhat Namar kandan hi kato kat ni ka benta ka bayade ka MEG ka balong ka jing mentoy ru ya ki ad hoc bat ikiwe kinong hikai ki bayo itu tulap ibaret jongki iba khat hajar iba arbu kena hajar tela da kawan ka ni ka MEG kata kamot kan yo ka bahe ka tulap yaki ngi kemen bat ngi support yaki andrei pimla bat ban kini na kani ka jongi ban penhe ya kate kata ka di kumno kin suong ban pengkut no ya kini ki deficit ndah la song thai ngang atre ini tre minta ban nei la song thai ka tu ka post
kan lek no suka MEG kemudian long show ban long deficit kemudian no bila kene no ikani ka hak kepada ke deficit bat kepada ke bentar ke congi bapi ong ban sam kita nrengi ong haba pi kwa ban penhe iki sei ke nak pisah jong ke sarkar ke babon ban penhe tulap kita ki doi kai ad hoc nyimdan ni kata nrei kim so thu ka wei par ru ko dan ke bentar bagi kran ban ong ai lut ikini ki management school managing committee bat ke sarkar ko ong bayar kani ke pisah berok on tap no kata ke school management bat kata ke school management kan sesiu tulap gini kai berok kiai kini baro ki bale ngam ong bakale ke sarkar jong ukon rat ngam ong bakale kata handai kale ke education department daki katto kat ni ki officer ki ban pengkela bat ban pekut gini kiai ndala kelumar bengi hang ni ki hilale kajinge kan mi hangi dia kata kada lada kani kajing dawa ka bamenta tang daga district ka jongi ka bangile kam syashkor kam plat ngila deble hajwe ban highlight yiki ba ban highlight kita kiba dan kata kajing sko bangi bisni yaki ni andut yiki kata kam de nringi highlight ba ya kai ka bangi kwa baki deficit kinne baki ad hoc kin ki tang bahaba pengkio kamdei ban kata nang ni ngatrai mapi ki badan nang ni ru lada pidan sangut ki khon ma nyabo ka ju ka akong ku khon uba khaddo uba khendiat uba he uba sibun pitre ban ye divide marbiang lada kitre kom ta ki he sarkar ngi le tingi kwa ba ga nrei yo ka sulong tang ngi ki nong kai tang ngi ka pemi ki odan na ka pohor se ka pohor dei na kata kada ni sedang suai ka ni ka rally ka jongi bat kilong pis pi galong pis ba ngem kwa ban penthut ngem kwa ru ban penwet ya kinong tre lani ki office sarkar til ladangi I bakile bor tingin sabu kan kasgi bamangi ru ihapan pedi ka bor ngatrai tang na district kat ni palat arajar kila dan hang ni ladawan sena jantia ladawan na zagaru hoi pi mene katukat ni ki karo ki wan mendai baki wan barok khat ki dei tang kinok kit kam jong ka district association ki wan ban support hangi ru ki dan katukat ni kinok kit kam ki badan na po ki college ki baong bangi wan ai ka support ka pi bat ki jik thor ru ki ai ka city yangi te hatu lo da kani ka jingi ki ka jongi kadai na ka bantah jongi simet kadai na ka bantah ka jongi si ka jing mentoi ka jongi ngasngo kata ka jing perkhat jong kita kalong ka babaklah Kinong yalam jong ka association bat kinong hikai bala kamrang ba hakakam kila kentho ya ka sarkar jilla namar ka jing bampet benya ban penbiang ya ki jing don kam haki school sarkar ngidon ki jing sumo khia ngidon lu ki jing sumo le rai kum kinong hikai balai bangi poi kum ne bat balai bangi long kum ne kham tam hadian bag sarkar ka ayangi ka to ka discussion paper saman ki school ngila yamer jingmot ngila discuss bat ngilai village cumut bat ngilai yai sibun gitu pak sarkar kai hoi ngim persya ya boro hendrei yai kumwei no nginai kai school government ngai ka hoi kum makam ta yangi hendrei ki cingno sibun kadang na ka betai choni kiang ka school government kiduna enrollment the school government kampiang ngong ya pi kampiang kumno kan katay ke school ka bahikai mga ladap sam hosnam arajar khan nyo ngong ya pi ka kram ka bagyo na ka education department they tang hosnam arajar pusaw lailak tengka katar ka dikripe kumne ngong ya pi omday ng school ka chan baro ki school government no pa state jongi ka sarkar ka siyo tangi ka tulok kam invest ay ru habi ada ibig infrastructure nakamanda artali ki classroom nyawtali ki class kum no pikbi yung tiyangi bat ay kata ki education ka mapaka bat nolor kata ngidon ki school ka maron argot don ka maron laibot ngihatan sensyari kini ki kana mau yupi ngiring kicing sukhya ngiring kicing terang mencakri ke setiap mencakri ke punya putih penpenhek pensam ni kikon kiti jongi hagani ke setiap ke biye ke jongi handai ngong yupi kamdai ke basuk ngong yupi ngai mo ITS
SMC school government repair batum jur kini hikai government kiba lada kinan armat kisai nuk tulap jungki phep biang kinang hikai sa armat laingot ngasio iya kene kamdai tu kini sekai hikai government bala ekata kino hikai school deficit ki private institution kilek kumne ngam gampat bena kanor ke department kapakinong train jongka kisiu tulok biang yagi paranong train like kinong hikai school government mat hikai school deficit Kiloong balada pentrikam ya ke MEG kino hikai deficit kin haban krongno ha kindai lat namar kam mentoi shu onda kila syong thaj bat kala mi ke jingkeno ba ukon rat ke sangma menteri rang ba ke jela Meghalaya utmu pensniu ya ke deficit system kebalawan ra da ukpa jong u kata ulit purno e sangma ha usnem syajar kendai spa aprapura na ke benta ke jingbha kinong hikai berkharogi kadai sukar belak ha Nek sokam kebamur ban penjot ikino hikai penjot di education bat bahai kata ban ngalaso bertubuh bawanda katu ya education system harus nam nakandai pak pra udai bupa jong kontak sangma ucing star munta bat udai kunu sangma bangkwa itu walblei bawanda hantai mokhan jaya bingi kesinot hayat menteri ke DNS tidak juga dong harus nak kenal sepak pra harga sistem nak ada yang kuno. Nerawan ukun ngelato lawan penjot itu menglim, wan penjot itu jumlah bahaya yang pa. Long hitung dah, kalau ada yang singuram bukan ram. Nama lek bahaya apa? Nang penjot ukun. Siap. Hektar ini ngakai lelaki ni iya kan ai so di government ong yatu. Di balai balak bahaya apa? Balai ukun penjot. Mungkin insyaAllah dalam apa nak kemudian pun. Ni kuat bahawa di sistem kesukaan kadeban ai susu. Baik, ni dia lo terkai. Ni dia kami medical reimbursement ni dia. Bangsa wajawai. Ladapang ubukulat membaik hapsu. Inum tei suka bikin hapsu silakan lah. Layu ada bang apa? Ni dia. Makan tili tu jigimis Inyo, nanti suka yo, nu pernah sang ye, mat pelop jaya atas ngam. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya